jingpule na kashiti u Paulus bukhuin shagi Kristan harom kalanong kapakhat ar kadakhat san hadu khat Henry kumju mangi langi ye bon gilong ka wei kamed ha u Chris pat man la u briu ulong udkhot jong wei ban namala ai hangi kisap bapher kat kum ka jing ai a balasam benta hangi tongin pendon kam yaki uto upadan kasap yathu lupa to un yathu lupa kat kum ka jingen kabala ai ha uto upadan kasap shakri to un shakri uto upadan kasap hikai to un hikai uto upadan kasap kentu to un kentu uto upa ai isin a un ai kilun uto upa senshar un le da kaba minon uto upa le kam isin a un le da ka jinkmen ai ba ka jing i kan long ka basngur men sim to isi yaka basniu to bats kem yaka babha to ya i markelyang kumshi para to nyokor ya ka jingle burong para maphi wat le than Henry to long ki bashong shit men sim namar phi shakri ya utrai to girmen da ka jinkmen to yaisha ha ka janjar to minon banduai to yarab lem ha ki jingdan kam jong ki para pangen to long ki bakloi ban khot basa ya ki wei to kerkhu ya ki bale ben yapi to kerkhu but what them yaki to yakmen lem bad ki bakmen to ye yam lem bad ki bayam to ye de jingmut paralong what le meg Henry to ye le log bad ki bapo what ju snow he yalade ktien jong utrai kasam shispa life away kad khod I way hadu lai ko try kado nu jonga kam sarong ki khmat jonga kim miet hanga me ngam pandit por ha ki kam bakrau ne ki kam bapalat bor yanga kamin sim jonga katngen mat ko hut kum ukhun long hajin bun ka kmi la jong kumta ka hun kamin sim jonga ko Israel to kermen ha utrai nadu menta bat junom bhor ka gospel kat kum ulukas bukhut kilanong ka bakhat saw kad khod khat san hadu arphu saw uwei na kiba ya shongbam ula yo snow yakane bat ula ong ha u Jesu suk kito kiban ya shongbam ha hima u Blei u Jesu ula ong ha u ladan uwei ubriu ubala penkre ka jing khawai ka bakrau bat ula wer bungun anda la poi ka por jing khawai ula pha yala ushakri ban yathu yakito kiba ula khot smobha ale la depkre baro Henry baro kilasdang ban krenda ubaning kong ula ong ha uta ushakri ngalathiet kalikha ban nga dei ban let pet yaka smobha map yanga uwei pat ula ong ngalathiet sanjur ki masilor bat menta ngan let pershang yaki smobha map yanga sa uwei pat ula ong ngala poikha poiman te kumta ngam light banwan ushakri ula let phai bat ula yathu yakane baro ha ukenrat chong ukenrat ka ying ula bitar lep bat ula ong ha ushakri jong khi bak sha ki lenti ren jong kashnong pat wan yalam ya ki baduk batoy bat ki badkut kti kut kchan bat ki ba matla matpe bat kitko kitkai ushakri ula ong lale kumba phi la hukum ko kenrat Henry dang light jaka shibun teo kenrat ula ong ha ushakri khilen sa shakilenti sanyum bat penbor ya kibriu pan wandrung khnang ban dup dap smam kaying nga ong happy ba om dan uwei naki balawer uban mat ya ka jingkhawai miet chunga ka gospel jong utrai